Ka Janjia National Council hapo kejenggalam jong u ba sambor mi lengdo kala dawa nak sorkar jela bakadai bentuk kit langru ikibrio berung bian tang ka kamti dawyong habakren chikalat pathai kubor hasilong press club uba sambor mi lengdo ubadai presiden jong ka JNC ulaong bakani kejingjia bethaibam hatangsko kamdei kejing bakla Henry kadon ka air ka selendet loong ba kejingjia hatangsko kala bandei katma ba jar jongno ri jongno da ka ba penpau ba hakapor bajia kate kejingjia na kisangut kitrai par arngut kila pensange no hakapor bajia kate kejingjia nolor kata loong ru bak sorkar kalathung da ke judicial inquiry kamdei bentung tang na gebenta kejingti dawyong bean Henry kadai bentung ru na kebenta kibarung bean sya kene kejela kamtam kibana bari kibadai nakari Bangladesh kumbangi la yo iya kene sini di beladan selatan kowe ke jinja ke Bashar Khai hapo ka East Janjia Hill District haga bagaladon ke jing bethe jong kene ki par do yoma hoy ka banung kong hi kum kesem ngidap ke jing ngosi ka bakra banyo iya kum kene ki jinja wala ki babun na ki bakhlat ki de ki na ki wepat ki state na ki mila banong na ki wepat keri Bagi donru ki bana ka distrik ka jongi ki baladu ya ka mensem tawala ka taru ni nagala ka sem ni pha ya ka jing snolam shaki bahaji nasem jong ki ki baladu ya ka mensem tangi hi kum ka JNC kum ko we na ka sem ka bana po East Janjia Hill District haga bayade bat kene ka jingjia ka e ka bangi kwa ban pau ka long ba na ka we ka por sa ka we ka por ni snow ba ka jingtre do yong hapo thangsko ka dei ka balai lan do kata khamtam ha ka baide ba ka jingwan ra ya kinong tre na ki wei pat kiri la panong na ka Bangladesh ta kane hi ka jing yo lai lan ka jong ki barwan ra kinong tre na pa Bangladesh khamtam ni suba ba kane ka ek ba ja kam de shu ka accident kala don ka ek ba shalendet namangi ki ba sa apo izaitia ka kam ki do yong tre do yong kala de ka wei na ka lan kamai jakpo kajongi ki nong is jantia le ningla bonong jong ka jantia hi boro kowe ta kum ki ne ki jingjia ki shaktia ma na kowe ko por se kowe ko por re kum ka ne ba ek ba jam ta ka long ka ek ba kham itrib le ningla bonong ka ba ompat jujia ta ni kum ka sengi ni singaw ba ka done e shalender nama ka bang phai sa kowe ka statement Kebang yei bawe unong mela jeng tentu katanya nak keren seki media ulaong baki dan santeli ki pardewyong ki bayajan Hendai dan bok bahak kata kapor badan kejeng bethe ateli ki pardewyong ki sengak terikam Hendai leda kita ki pardewyong ki pentre kejeng yapkan nang khambun syuk-syuk takene hi kepun subay ni kum kesen yo lede bakat yo alese bakadan ke shalendet jong kene kejeng jia Naman yei haki social media kejing huri hura hapo Bangladesh bakaladan ro kejing berngam ya kamtang ya kejela kejongi henre ya kathain not isi barak kowe ta bat kejing tip kejongi ro kidang kibun ki khat Bangladesh ki batre shoto nama menshwa habadan kum kini ki insiden nimla banong kam judan nama kejing tre do yong hi kam pat long scientific hapo ka thain kejongi lening ila banong mentala kan la nudu arjar katsau kala long no ka illegal Takum kini kijingjia kijian reki syuklat kiwe armut kum ka accident case mah kajin bekala ban treban kita reki ke baca mentang i kajin yap kala bon bat kajin betheru kala ima kala long kum ka bomblas la banong tangi kum ka sen ke bang ikwa banong hang ne lemba ka jongpi ki perlo press media ki jongin ikwa ngi ba ka sarkar kala thung ya ka judicial inquiry tak ke bang ikwa banong ba kane ka inquiry kam de ban long tang na benta kata ka tintre be an yo doyong hendai ikwa ru ba ka sarkar kan bu ya ka inquiry halor kane ka jingwan ra ya kinong tre ki bana ka we pat kiri kham tam kum na keri Bangladesh namar kane ka jingbun jong ki khar Bangladesh po kane keri ka jongi ka bu ka jing sir ka bakraw ya keri ba ka benri ka jongi tang ya ka distrik ka jongi tangi kwa ru ba ka sarkar kan pemi ya ka we ka isu ban kendang napang ya kini ki briu ki basa be an kamtam ko ka distrik ka jongi nama ke baca ko kene ka thangsko kala pun shonsir ya ka distrik lene kala pun kedit benriu
ya ka jelah borok kowe ban kham tam ngikwa ba ka eleka ru kan don ke jing ba khle kham tam ban pet benya ya kine ki kum kine ki jakam kenang ba kine ki briu ki batre ya kitu ki jaka kinum yo laitlan ban wan ra ya kita kinong train na kowe pat kiri ki balong ki bla ban bu ke jing sir ya ka peteng ne ya ka riba ke jat ban riu ke jongi tengi kwa ya ka sarkar bakan isu ya ka kanu ka jing kendang ya kine ki briu kiba kila ono kiba wansa be ane po ka distrik Kejongi kumbang yo iha kuwe ki state kila sedang ban kenra kiba na kuwe pat keri ta ha ka be dei pat ba kata ka jing on ka jing tre dewyong ka ba be ane nama hoy ni ba ka sarkar kala ka ong ba kala uweng no ya ka jing khang yo dewyong kala wanra kata ka scientific mining handre ka ka ba bujing pa de ki pat ba kalong ba menta kata ka scientific mining habang i-apply ya kan ka prospecting license ni ke Bandung ni de Bandung ya ke jaka ke bacis pak hektar takane hi ke bu jinga ya ki we pat ki tra jaka nama bun na ki nimlen nimong ba umdan ki badan jaka mah hande ki badon ya ke jaka ke bacis pak hektar hande balong hi majority hi 50% hi ki nong song ki badan ya ki paduyong ki de ki small scale Tengin nak away ke Porsche ke away ni kum ke JMC ngila pa ke jing tho sha CM ngila pa ke jing tho sha ke mining and geology department jong ke sarkar jela badang ha kine ki ulusne mubaladab ngidang de pa ke jing tho wat shadow MP jong ni bantuklah halo kene ke jing dawa ke jong ni kata kalong ban ra na ka small scale scientific mining namar bang ngila ban pendujat ya kene ke jing trebean ngidong kam ya ka mining ke balang ain kabalong scientific nang wakum kini ki jingja ki numja henry mental dang yak be da ka ka ba sarkar jela kala asdang kata long ka open cast mining ka bangi hapan don ka hadu sis pa hektar ka jaga kalong ka ka ba bu jinga ya ki pa ba barok tengi kum ka jansi ni sngeu ba sarkar kala de man pipe mat sha ka small scale scientific mining hoy kini ka jingja po tang sko kam syam la penkendit tang ka jela ka jongi Henry kalau kon kendit buat dari India hi borok sobai nabak ni la yo ileng ba press and media bawa tu prime minister badan burom jongi Narendra Modi ji ula pha ya ko bor snolem ba ula airu ya ko compensation na penta kini ki bala khlap na barom tang katar ni iba ki weipat ki union minister jong government of India kila pha ya ko bor ke jing penrem ya ke jing jang Henry ka message ka bagi kwa ban pha kum ke JNC Syakini ginong ilam ki jongi kamtam jong ka central government kamtam syau prime minister badan burom jongi ilang bun pai kmat lem tang syakini ke jingjia hande bikin pai kmat lem syakini jing ke bangi kum keri berkajat benrim ya tengku nakawe ke por syakawe ngila dawa ya ki an ki baklan ban yada ya keri berkajat benrim hande ngenakaliang ke sarkar India kadang senap jan ular kini ke jing dawa ke jongi kamtam kum ya ke ILP Balka ba kalau ngak jing dawa ka jongi ya ka small scale scientific mining ka balong terpang nak bentaga ne ka ka bala ja ka ja na ka daw jong dewyong ta kenang ban penimpat sa chisen ya ka ne ka jing tre dewyong ka jongi namar ban ong ban sukhang ya ka jing tre dewyong ka long ka ka bamla ban long namar ka ne kala ya de ba ka jak po jong ki jongi hi ki kum ki nong song song apo izai ka jong ka jente hi borok kowe tengi kwa ba ka sarkar India kanun kutang ka jing pha ya ki compensation penitang ki khubor ban penrem ban keno ya ka balaja ande ni kwa ro ki ban thu ya ka solution ban wan ra ya kata ka small scale mining kenang ba kan long ka jing mentoy ya upai ba dia ka jat penrewi bro kowe namar abadan ka jing trade bean ka don ru ka jing dunong ya ka government namar kidu ya ki tax ne ya ki revenue ki jongki ladang phai sa ka jing du tulok jong ka JHADC ya lese kala bande ka we na kine kita ka daw ba ka de ka jinglik jong ka revenue le ka leakage of revenue jong ka state ba jong ka district council jing namar ladak unne ka jing trade yang ka yak kum ka an kin sala ban yo ya ka revenue le ka tax na ka jing trade yang tanakan yang ka jongi ka JRC ka message ni pa sha ka sarkar ba ka bede ba ka inquiry ba ka jing trade hi habami ong ka jing trade tu ma ka ba shu ya trade sop nama ka jing trade sop ta nimla ang bakal dari sarkar na pa ba na katsong ka jing shulur na buto pinotray Satu pini pada nak biong bakatulot kemud kalau biong ka an jelas na magandang bulat pini na pada bakatulot ni baka kampentri kampung ya ka an bakadan lemah kita kiman power di sini
Ni kum ka kam dewyong kam de ka kam kapiti le harus surat le ne apa sinam ko athao lo kum kini ki jaga ki de ki ba jang ai bhana ki sinam ki bangin ham ya ki jat ya ki saw san kan tangila ban kum ka thang skole midang ya snow kini ka thang skole tang kini ki sistem na duna sistem ta menswa ka to ka de ka lawa lausan henre ban ong ba ka jintrat ka de na ki man ko warung la ban ong nama mentah ke jintre sa ki jaga ki ba ki pulis ki dan la ban yo ikam don henre kum sikini ki lawa lausan pat kela ban ong ka de ka jing bam la perkat ka jong ki henre tang dan bala je kum ki de ki jinja ka pa perthai na ke te kum ke kini mamta ban ong ke jumi jeng ke lima nama rodon auction call auction ma bala auction da call India henre ka kum ka bapau shabat ki ong ngila kendu ya ki SP ki DC bang persang ban tibini as angkane ki ong ba kini ki doyong ki baya ki de gitu ki auction nama da pipet bang mana kenero udang sa silat tam ne auction call jeng call India tepan directly ki baya yang surok ki de ki ba ti da ki par ki balong illegal ni la ban nama war auction ro kinambun ki ma auction jeng call India ke barang sa jeng si ayat ngatai lagi bagi bulan Kejing kadar nama awak nak jinja ka thang skor nama shwaban ja ka ne ka jinja ka ba ma ni ikla dan ki leakage ki video leakage ba kadar kata henry kam don pat ka proper inquiry le ne ki ne kita mo nak yang ka buat district long imla ban len ba kadar ka jing testing ka ba de ka ne ka ba munta ke nama shwaba ka ne kan jala arti ki video bila lik ba law ba ka ne thang skor henry nak buat district kim shin kya ka e ka ba ja munta kini kisni ka de ka nila ban ong ba ka de ka jing sting Aduh, tanam kau hi kide ki board district hi nambar kide ka kamram ko jong ki yo ऐसे ki board ki bahalor ki la ai ka order de ki ba konsani kide ki to ki ba terlihat feel ke ki ba de ban pe ka kam ba ong we na unong ilama jong kisang bahala ki na po Shillong president jong ka HY Singh ru ki kershan ka jingong ba de ban verify shwa la ki de ne em kinong India menta bang syong na kide tang ki bar delaro hakka bakadu kide kinong India hi long idani ke mensem ke dingsno sne para brima hande la kimde ki proper resident ne kimde kita kinong syong snong jong kari India ngim sngo ya hapken baka sarkar kan aya kata ka compensation hakka hakka jingsha ke ka sarkar ke bar pulong ya ka inquiry ke kumno ki la bandrum meno bayara biki bandrum na Bangladesh ne le na ki bai pat kiri kata hi kide ka jing sngo ko jong ni ka be ka compensation ngin la ban awan nama ka jing tredo yung nama nadung mensuat ya ban kala don ni ka jing pendon kam ni ka jing pen bethe ndre meno ba pha kata mimla tang kitu ki bahasa kem le tang kitu ki trai pa ki batre ki la ban nama ngam tharai da kitu ki no belaro ki su ya accident nama nang ni pe ka jing ja priyo ka jing jula kamla shuken ban long ba ki thumutang ban na ka banta ka kam deuyang yon ऐसे kadang ke era ke ba shalender ke ngimla ban mudur ngimla ban perkhat ba ke kata ऐसे ke jing hartma ke bajar jar na ke be pak ki beriu ki ban bagri ke